hakashiti ke jauh juda naglenong beningkong khot ke balai ong kumni ku habait habang adang le minot ban tho hapi syapang kata ke jimpenim ke bai dailem ngalasem badan kam ban tho hapi ban sneng pi ban yele nak benta kata ke jinget ya ke bala IT shisin ai ha kirikut namadan kinu kinuru kibriye ke bala parsian syapo ya ki bala kinto lupa la minslem kenang syaka jimperem ki beriu ki bamri blai bapin kela ya ka jai ublai jongi syaka jingle jaklia bat ki balenno ya Jesus Christ bat ubalong tang ma uhi ukenrat mo trai jongi jeda habo tho nak shiti utho akipor ba ki jihikai bakla ki jellei bat ki roy ba bagini jihikai bakla gede bawa na bar ke balang baju kapor gede jihikai bakla ki bami na po jong ke balang but wei noyala bapona mu ong ba setan ulala ben pinjot kambun ya ke balang da ke bor ke bana syabar hendai da kata ke bor ke badan hapo ke balang ulala berkampin jaklia ya ke balang da ke ba bet ya unyut ha ka jakaban put ne ben weng no inu ya kinjut na ke balang na po ka ke balang dia hagi sigi po mentar ka wei ni jing chmu jong setan man pintronya ke balang galong ban penroy shishu ya ke jing hikai bakla hapo jong ke balang hapo jong ke balang bat kadian ka wei ka khana ka bang kwa ni thui pi kani ka ka wei ni ki sibuti khana ki ba shisha jong arngot ki syukurim ki ba kerteng u shana ulok kerteng u lari ba ka lok pa kerteng ka loki kini ki dei ki ba sa po Amerika balong ba kini ki banget bat hakta ka jeng enti juki jong tum ki banget kila lek keleng bat kila syak skor ke shibun ha ki jing hikai ki ba per but ha kini ke jing lek juki kila yo shibun ha ki jing hikai ki ba dei syapang kini ba ka ba mi nan ka kenhun ba ong word of faith movement ka kenhun ka word of faith movement kini ka kenhun ka ba hikai bat ka ba ban ba ka jinget da ka ba keren yaki kitin pila ba pen legi kamba jong jinget da ka ba pikren da ki kitin tel ong bahaba ki lek keleng kila ngap ini ke jihikai bal ong no ba kini ke jihikai kala yo ban su thit ba hapo jiki hadu bal ong no ong ba ka por ba ukun ki usitom ong no namar ba kini ke jihikai kala rung namar pidan ka jinget pim dan kam ban lek ban sumar pim dan kam ban lek ban ai dawai hendai pidan kam tang man cukren da ka kitin ke jong pi ban pin benar ya ka jingkoi ke jingkia halor kun jong pi ban pla ya kata ka jingkot jingkia halor kun jong pi ban kam kentino ya kata ka jingkot ke jingkia nak batau kun pi bat kun pi unsokoi bat kiru kila pediang ya kata ka jinghikai bakai berjana mar bala pen kriak no ne la pen sangek no ban ai dawai tau kun ukhlat no tau kun ukhlat no bak kemasnusi kalong ba wat hadim bela ja kata ka jingklat no jong tau kun ro wat hadin ba la don ki balai ban hikai ban pensol thui ki chapang kata ka jing bakla ka jong ki rom no kim sim kala ka bumut hendai ka jimu je perkat juki le kanang klan jusu bat hakapor ba kile ban tep yo kun juki long ba ka jing shakri kam dei shu ka jing shakri na ka bata ban tep hendai kila pelong ya ka jing shakri kum bata ka jing shakri ban penmi pat yo tau kun juki bat hata ka shakri ki don kita ki no hikai kita ki no kita ki posto kita ki no ngalap ki bawan ban le kita ka jing shakri bat hata ka shakri kila le no kila penenkam bat kila pla ya kita ka jing nget ki jongki ke bakidon da kita ki kintien bat kila pla kila kam kenti ya ka jing mipat ba kumba ublei la mipat au jisu namar ka jinget jongki ro ublei mipat inu kon jongki hendak pause kam klem ja komta bakai berjal ong ba ke sorkar ha bakai snow gini ke jinja ong ba kala kem ini ki arngut ki sikurim bat kala pengat ki da ka kes jong ka jing penyak beriu bat ka child abuse mak jing le ban ben yaki kelung kata ka de ka wei ke nuksa kata ka wei ke jinja ka bangi asno bat hani po de kasih jingiru ki dan bon dang macam senam iwe ni ki bahing jong aro ibayat da ka de ka ju gor kom perkat
Timnya, tapi ni ke jo berbang perkat. Namar ba yaj da ka jinget. Hakata ka jing pla, hakata ka jinget ban da ni ka jing penbena ba da jing kam kenti. Lemba ke sur, lemba ka ketin ke jongki. Persya ke jing pang di stom long no ka berjalong ba. Kapoi syek bersusi long ba ka kerja ba hadu ba tahu dekat juta ka ying. Klat no. Hadu hi beput hi. Klat no. But kata ada kawai nuksa bangi ini sigi po mentar ki dan cibun ki kibaja kum kita kibaja kum ta ki nang nungi yo ya kini ki kai bakla kawai na ki lat kilinti ba kini ki kai bakla ka rung kadai limba ki internet kadai limba ki TV ba kini kino hikai ki ba hikai ha kini ki internet hikai po ki television lam no long ba ki yo ba hai kalat ba ken bet yang ni sunbai do hikai bakla ma blen ba baro ki bangit ki ngap ki syakor bahai ki ba kham tam mentale lam no long ba dan ki bangi ba ngam dan kam shu ban jeseng nama blai namar ba ngal ayo jikai na no na TV dan mal ayo jikai na po na mobile hado ba kim tyo shu ban jeseng handai pa pilong kim tip kata ka jikai bi ki asngo ko ki bokum no hoi nga ong ngam ong ba ka bas news da ka bangi asngo TV ni po internet haki dan shisha hido ki jikai ki babha bar ki bashisha Henry pa hadu kat no na padang jong ki banget ki badon shisha ya kata ka jing start ki bala ban pinya pair kanu ka bashisha ba kanu ka bam shisha wat na kaliang ka jong piru la nga kali menta hatu itu ti kena shisha hala kata ka jong ka bor ka jing start ka pi ba pila shisha ban itu ya kata ka jing shisha na ka bam shisha klaim ka jing rap su ka jongi ne ki nong sharai balang kata da ka wei ka bangi ha ban perkat ban puson ba makalong badan kam. Takawai dia gini kejih kai baklah. Balap irap balap ialah menduk mene ke dia gini ke ong kum ni. Ong kum ni ke ong ba. Kejinget. Kejinget ke dia kata ke bor. Bat ya ke bor jong kejinget. Labu ni la pensyong ha kikintin. Fit as a force and claim that the words are the container of the force of the for that force. Haki kejinget jong ki kalong ba kadai kata ka bor ba de ka bor jo ka jinget la buri no ne la sya sop so aspan no hapo kikintin dari pikwa ba pin penangkam ya ka bor jo ka jinget pidan kaman keren pidan kaman penmi kita kikintin syabar kata kadai ka kejimut ani but ki ong ru no ong ba dari pikrennya kikintin ki babha pin sayo amat ki babha dan fikiran dah kejinget dah kintin ki babha kasawan paipat ki babha cepi dan fikiran ki kintin ki basniu ki penduk mensim ki basniu kita kasawan penpai kala cepi kini ki ong ka positive confession kita pering ong ka positive confession but kartum kini ka doctrine of faith kartum kini ka doctrine of faith I next door we got you long bang lo ki dan southly ki kendon kebening ki ong say it kemut keren ya ke baar kemut do it le ya ke ba fikiran balai pat ki pediang ya kata ke ba fikiran ke filale balai pat ya tu ya ke ba pi filale say it do it receive it tell it syukran ben syule ben pediang ben but kisah tu pat sikiwei ke ba pi filale filama but ki ong ba kani ke kata ka formula kani ke kata ka but ka ba pila ban sei ya kata ka bor jong ka jingai jong pi na ka benta ba pin yo ban ple ya ka jingkhang jong ka jingkerku ha ka jing im jong pi dia kata dia ka jinghikai ke jong ki but ya kini lom no ong ba hiju penan kam ha da kini kikintin ka kisulam ka jingkam kenti ka jingpla bat ka jingpin bena kita dikit lightly kikintin bangi la ban translate khasi no la pikwa I don't know kam kenti di pikwa ke pi pin bena ya kata halo arta berkhot pla ya kata halo arta ke baro ka jing baju pi bat pile kom ta da ka jinget pin sayo di sini ngam ong reba kadai kalong pop ban pla
ngim de shu ban pla ke AKM ka Bible kam khang ro ni ban pla la pi pla sepang ka jing kraw ka jong blei le kata la pi pla sepang ka jing pendem ka pila yo na Jesus Christ pi pla kata la pi pla sepang ka jing kerku ka blei la le ha ka jing em ka jong pi kum bala tho akisam le kata ngamong wajule kam dei ka bakla ba pin ye tho sepang kita ke ba pi pla de ban mat ha ka jing im ka jong pi kam ngamong ru ban nai pin bena shu ye kita ke jingkerku ye kita ke kamba kita ke eke bau blai ulale aka jing MDP em kam dei kumta nei kan ni ke jihikai kalong ka keren chepang kono ka jingkam kinti ne kono ka jing pla kono ka jing pinbana ka badai ha ka lawai ka ba pi pimpat yo tangba minta pat pi pla pi pinbana pi kam kinti no kumbak la dai ke pi bat kumba pila yo bat pi im pi le kumta kadang ngam di dawai shu mar bau blai la pun kia nga kadang ngam trek shu ya ba nong no bangan net liat tes ne benek no gino namar blai nganget ya kita de kawai ke benta inuksah ni ke bat ha ni ke jingmut kelong nol ong ba ke jongki kelong ba da ka bor jong ka jinget nyila ban thau thmai ya ka jing shisha jong ka jingim lani ben yo ya ke ke bangi kwa da ka jing pla ba da ka jing pin bena jong ki kitien hang ni kini kena ke bakla ki lam yangi ya bangin plejimut ne bangin fokus ha ka mut hanga unong keren bat ha ki kintin ki banga ngakren kata ki lam bingi bangin plejimut hanga bat ka kintin ke jonga ha ka jinget ke jonga bat ha ka sur ke jonga om dei shu ha ka bor ke jong blai om dei shu ha ka jingle ke jong blai yo blai la bu shadien de ka jinget ke jonga ka jing kintin ke jonga ka jingle ke jonga kelawan hak hamat bat ki pisionong rem me gani nak tega probab kalau nom khat pra ki ong nu ki ong ba ka jingyap ka jingim ki long ha ka bor jong thli kemut mental la da pi kren ye kinu ka ai dau thli jong pi kala banwan pai kala banwan kruwit kala ka jingim pi ba kham tam lai la da pi kren na kai da ka jingin te mental la kemut la da ngadon ka jingit la da keren na ka bor jong thli jenga ye ki ba ai jingim kemut kata ka sawan pai kata kasawan urlong hai haka jingim kejenga malik om kita gi ba i ken bam yo tau uso jong kata ka jing keren ke jong pi de hawat kene ka jing keren hani ka probab ka keren syai ba utli jingi ula ban kata jur ha ya ka jingim jingi Henry pat kata ka dekat kam sim la hikai ne kam sim dan kono ka jing Christian nak ka dekat ne na ka Bible kabahikai ngi ba kajing pla ba kajing penbena ugriu kadon ya ka bor ban thaut mai ya kajing shisha ha kajing im kajing hani kini hikai bakla ki kwa ban pensuri ngi baru blai ki amba ko bau blai u thaut mai ya ki baro da ka tin kajing u ten nambar mamangiru ngi la yo ya kata ka jing pedem namar bing la yo ta ka jilang matmai namar ba ngi la yo penkup ta ka bo jong mensim ko ta ka da mangiru ngi don kai ya ka jo ka bor kalau ngilak balik kembak kembali boleh. Ngilak ben job no ki berkat kembak job ki berkat tak kebor ke jono ke jo boleh. Bal ring lek ben pen benar lagi ben fly kata ngilak ben dia. Je kawai nak jeng temu je kini kena hikai ha baki hikai kini. Lam nol ong ba nak je hikai je kil lam nol ong ba ki kapeni ba ki kuat ban lingba ka jinget ke jengki ban lingba ka jing benar jeng ka sur ke jengki longkum ka jing benar je ka hukum ki kwa ban kontrol ne ban penyat ban telakam ya ublai da ka jinget ke jengki par kham tam le lamno lomba kini kina hikai bakal omno lomba ki penen kam da ka jing kular ka jang ublai ban blackmail ya ublai yang try namar ba mela kular ha ka jing tho ka jeme takada ngakam kentino da ka jinget ba mede benle kata wengi persiaman kontrol you belai man peniat you belai dah kata kebor juga ketien khamtam lai habangi penden kam ya ka jing kular ka jumbe namar ba mela kular mede benle
Lada memle tak muat. Merewai boleh jengi di dalam ler. Kawan automatically ki persang ban blackmail yo boleh. Kata dia jing hikai, kata dia jing hikai kalau bersyirkai bah, babakala bah, babun long no, long bakim sengotu. Tak jing kili kalau hatu. Pikuane ma pin control yo boleh ya jing im jupi. Hatu ka jing kestan ka daise jengi ban control ya boleh ni hatu ka dai ba boleh on control on penyat ya jing im jupi. Hatu kadai ka syong ka kadai ka ketin ke jongi ni kaban hukum yo blai kaban penibor yo blai ne hatu kadai ka ketin yo blai ne kaban sensar ban penyat di kai ya ka jinglong ka jingim ka jingi tara we ni kinong tho ba keteng u Hank Hincraft mau ni du we ni ki president jo ka Christian Research Institute bala plejimut ba ya ban research ba siapa ni jikai ba ong kunu ong ba the God of the faith movement is not a true God at all. Ublay, ubasya ban control no, ha ka ketien ka jang ubriw, day ublay uba sisya. Ublay ubasya ban control no, ha kanu ka bor, ha ka way ban ka ikhtiar, ka balong syabar na uhi, uta day way, ublay sisya. Ublay jang ka Bible, ublay hi badan ka bor, halo baro, but day ubasya ban penyat, halo no, ini bala ro ban syak job no ban syak penyat haki waipat ya kam dai gam ta ka ublay ke Bible nom ta ba he's merely a pathetic puppet governed by the impersonal force of the spirit uneu ublay baki kini hikai bakal ki yalap long tik kum ta ukun bun riu ni kun jingla kai ubala syan penyat no dak ta ka bor jo ka jingit ka bam dan jing eme dia la dai mangi ni sedang ban ngop ni sedang ban syak alam no dah kum kini ke jat jihikai ken mau bangin sa syak alam no ngin syak penjengai no na tau belai bersisya ibangi ngilangit ibangi ngila itu baru sekata kenyat sepangan ni jing kentien ni jing mut abang perkat abang lasyong tuson sini ngalale research sepangan ni kentien khamtam ni kini bang kam kentino saya babun hingga juga sekolah ha buat dengar saya penan kam hai ni kentien ha berduai ha berwai mo tentang bayalap ngaju penan kam ni kentien de bahan ni abang research nang kum ni ka dictionary ka tengka Webster Revised Unabridged Dictionary ka batai ka ong ba ban kam kentien ni bang claim kemu ban pan ya ke ai ban wat ban yo da ka jinglong ka badan ya ke ikhtiar meda ka jinglong badan ya ka hak by virtue of authority right of supposed right kemudian ban ko persya kum ka hak ban challenge persya inu ban dawa kumba ka dai hak bang ini ban yo kata ada jimut bang kam genti claim te kane ka ketin claim kadai ka legal term abang legal term mo kadai kata ka kentin ke baju penan kamha hapo ke yeng mo ka syiri hayem mo duma ai nuk sa mental ada pinyak kali bat pi accident pi tera ino pilek kemno pi claim ya kai ya ke insurance mo pi claim ya kai ya ke insurance te lada pi lada don lupa ya ka lada ban seal ke insurance but lada seal lada tho ki dokumen si babiang pi dan hok ban claim pidan hok pidan ya ka bor pidan ya ikhtiar ban claim na belai namar ba kato ka insurance ka day hok kato pila ada ban seal pila ada ban tiet but pila ada ban pendap ki form ki berkot de hang ni ladangi kuwa ban kam genti ke ai mot ngila ban kam genti tang ya kita ki ai ki ba day hok ki jongi tang ya kita ki ba day hok ki jonga ba cepi ngap ko aban bu jingkeli khmat jung pi ni ko hakmat jung ni habar khmat jung blai ki ai kita ki bangi ngila ban kam genti now blai ba ka dai hok ka jonga hatu ngila ne ban kam genti no ya ka ji pun khia ka jung blai ne ka ji pun khia now blai ba de ban ai bet
ya kata kaji pekia hanga namar ba kadai hok kejonga. Hato kata kaji pekia kadai hok sya kejonga. Hato ngila ban kam genti kata. Hato ngila le ban kam genti. Ka Bible ko ong ba keke baro ki dei ki jong blay. Baro ki dei ki jong blay. Dan ko weiru ka badai ke jong ngangam la ban kam try. Ya ka ai re ka ai. Wat ya kani ka mobile wat ini ka sabti bang latit da ka jong pisaro da da ngengi khmat jong blay ngam la ban kam try. Mar directly le indirectly hiru kam dei ke jonga. Maknai ka dei ke jong blay. Betang ublay badan hok ban le kata. Ti ban kam gentino ya ke ai ka bamdai ke jungi kham tam lai now blay kalong ke ai ka babakalaba. Kawai ni kinuksa po ka Bible ka bangila ban ay na kani ka sipang kani ka jingkam genti ngi i gede na pun solong aurea. Tu long nuksa ba best tam nam ta kani. Ba kumno ula le chau kpa jingu bat ula dawa. Ya ka ai ya kata ka hok ai no ya kata ka hok ka jonga kenang ba ngadup yo ban pendan kam bangan let no sya ka kari ka jingai. Ulai ban pan ban dawa ya kata ka hok ka jingu. Upan jubor ya ka ai now kpa. Haba ukpa umbat don ya ka mon ba un ai no hu. Haba ukpa kwa ban ai hu Henry ula le ban dawa jubor. Ban ngi ihi ka ai baja ka ti ing ba jingu. Ngi kay baja ka ci imdu nakadaw kata kalau ora ka jing ka jinjar hadu ba kalau pengat u hapa dengan jing ka jinjar ba kraw ba namar ba kata ka mensim ju boleh bendawa ban ya kay kata kanong kinti ka jing u te bat hadu ka porong ibah ka bible ngi iru ba hidan katogat ni ki ba ublay ula kular ban ai henry pat ngim yu i ba kita kinlay bandawa ya kata ka hok kajuki nanu now blay ay nuksa ko Abraham haba ublay uli kendu yu Abraham ublay ula ong bangan ay no ya kani ka jaka kaputa baro hami barhaw sembay jomi ngan ay no ya kani berkat jaka no hami but mas nyo ita ka jingkular ka Bible ka kem ong ere am bau Abraham unlay ban kam kenti ita ka jaka ka jing o kam lay ban pin bana kaleng kibri basyong kata jaka bang ay kini di jaka ka janga ho namar bau blay lo kular ban ay ngat kadang kam gentino ini ka jaka bakan dei kay ka janga nyemi kam kata handai Abraham usna bejar usyanya usy IT kay bau blay wong upudiang ya kata tidak juga porang iba when kusang iru ya usim David ublay ula pen kup yu ula pen slay yu bon long kum usim hagapor ba usol udang long kumay usia menreng ngemi ipat ba David unlay ban kini no ban kam kentino ya ka ket jong Israel ka badai hok ka jengu ukam ture ban lay ban kam mandai u yesha bat u up ture ban kam kenti dai dan hok ban ture ban kam kenti dai ukam le kumta te ngiru ha ka jinglong jim na ka jinglem jong tura ji diskresi hagapor ba setan pun syayu ba turwa u ya ka ket jaga pertai orang bada da memani nga ngan ai ka pertai bro kawai ngan ai ki hima ngan ai lu ki jaga puta lakin long no ki jongme han ngi itu bau jisu ukam tre ukam ong ba meterwa makanai kini berkado mem dan hok ma kini berkado ki jonga kini kim dai ki jongme han jisu ukam ong gamta wat hakaba ublay long no ong ba ya ki kai baro la alut hu handai jisu long no long bau kam tre ban kam kinti ya kata ban le ban kam ban benar kalau handai usu pudiang bagai bejal long ba usu usa bejar ukam tre ban ni sekhmat ban le ban kam kinti ki apostol long no long ba haki siti jongki ngim syem makadan kawai ka jing hikai ro ka ban hikai ngi bangin le kumta bakawai ni kita long belai begini kim tre ban kam kinti no wat ya bala kular ban a heki ege namar baki kiso thu syai ba kabor kam syong haki banyo ikike berkular hendai kasyong ha uta baai kasyong hai kasyong ha uta baai
Lada ublehi dan kamon ban ai hanga pada pi kajing kam kinti kajungi keba kanu kebala klan kanu ru kebala start kanu ru handai kan mau pa nginum yo mabelai kabor kasyong hau belai kabor kasyong hau belai bat kalong kapop kabakhrau ba bangin lei bandawa na ublay ya ke ai kaba ublay umman bat umpat kuwa ban ai ya kata kajing im kajonga bajopi kalong pop kabakhraba ban persyang ban blackmail ya ublay da kajinget bat da kajing kular kijengu nak benta ban yo ya ke ai banganga kuwa ke banganga trang ha kajing im kajonga kata de pop kabakhraba bakata de gawai bangi haban husiar ba haka jinglong kan imji bang nyimdai benne kan hande kini ki kai bakla man tapat ki bami kyong em ngidan ka hok ngidai ban le ba ngidai ban kam kenti ba ba ngidai bangin le ban pen bana ba kita ki baru ka jingai ke batang da ka jingpla tang da ka jingpen bana le be on ka verbal faith kamdai ka jinglong jo ka jingen ka basisha kawai ding duk sangi iru haga kitab ding Samuel ka baningkong naglanong ka basaw dekot ka baningkong hado khatway ngi hang tu ba haga por ba ki Filistia ba ki Israel ki le thma lawnol ong ba ki se ka le ban kli hato ngin let ne man le thma ublay sab jar te kini ki Israel ki le kamno te le ban shim ka senduk ka jutang bat hakata lawnol ong ba masruman ka senduk ka jutang ke beja lo ong ba bagi kunsel kila risa kila kemen kila perta da kasur ka bajamba bagi kila pin bena ya kajing frau ka jublay kila pin bena ya kajing don ka jublay hapo kata ka kenhun ka jongki long hadu kala pelong ki nong Filistia bikin shepting habaki snow ta kasur ne kay bejapat habaki let banyalet ma long ba ki Filistia kila jokput ki Israel bat ya ka senduk ka jutang la sha kemno la sha lutino dake nong Filistia ka jinget ka batang da ka jingkren ka jinget ka batang da ka sur ka batang da ka ktin kam dai ka jinget ka basisha bar habangi persyang man penan kam da ka ta ka jinget ken mau ba bal da hanga nga snow ba kalong ka bakhan kanu kanuru ni em ublay ui bar ublay tip bar ublay hi un bishar un ya katum kata kumba uday hi banle kajinget batang daga ktin kamla ban pen im yingi kamla ban pen im yingi nakiki baro Jacob ong kamni nakalanong kabaar nakabakatsa ong hato kan mento ayu prabanget lada unu nuru ong baudan kajinget hinday umdan kajingle lada dan kajinget ni umdan kajingle te kani de gawai de khot ba kini kini hikai ki jupanan kam ya oh lada pimle takamut pimdan jinget tabakan mau pa kani ka jingle hani ka thau ya ka jingle ban ko ngu ya ka jihikai de ka ktin ka jumble ka jingle ani ka long ka jihile long ban ko ngu ya ka jing shisha ka kum ka ktin ka jumble lada ka jinget ka jingi kam long ko wai ba ka jing shisha de ka ktin ka jumble kan mau pa kata ka jinget kam dan bor ai ruya kamla ka jinget ka batang na ktin kamla ban shakri kamla ban serve nak tu ka ju HCT Jacob na nong baar dapat ka bakasan kadrim lalu nunu pi beri boling kut handai mentah pi syuang nak kilat oh ngacu duai nak bentar ka jome kata ro kamdai ka jinget kamdai ka jinget ka basisha kap kelai ye bingin long kumulong ulebi kumulong di farisi kiba la ino yo tu brio basha luti ha kalenti sepo Jericho ka jing snow la pidal mana ka jinget ke bakhan kana kanu ka jing source cam ka pi ka jing snow tu pi da bakata ka jinget pi kalong badan bor nei lada pim saipat di kita ki jinglet ke bes riem ka kum ka tin ka jong blai kanu mora ai ruem ya ka jingkala kanu mora ai ruem ne pinam I ta ka bor pinam I so ai ruem juga poro ka jinget ka kum ka tin kamla ban imslam kamla ban survive Jacob ar khat nhau namar kalai kalong kebayap lada ngip rim ya ka jingai ke jungi haka bor jong ni
ketien ke bangi keren. Haka bor jong kini ke jing so thok jong ni. Badang ngilek kum ni ngilak ben yo, kita ke kambak ngilak ben yo, kita ke jingker ku jong belai. Kan mau bah nginum i sep ai kai ke jing persang ke jong. Bak ada stang ke jing bak ke jing jat sudah ban up yang badi pi. Takadau ni hapan husiar bah. Ha kini kisi po menta nama ke jing kenrei jong ki jing kai bakala. Bak ki jing kai bakala ke ong wei nong tho ong ba. Kanu ke jing kai bakala dei, abang ya snow. Ya ka ha ka skor jungi. Dei, kan long ka baso dei ba. Dadangi ngap ya ka, dadangi ya snow ya ka, kan snow ya hap ha. Ha ka jing mot je perkat pada ka dan ji. Tam lai kanu ka jing hikai. Kaba apil lani kaba pertub ha ya ka jing dan kam jeng ka do ka jing. Lada ka tu ka jing hikai lai kalong kumba ai jing mot bakal la ba nyarap ya ka jing kam jeng ka jing im jing ha ka ni ka portei kata lai kan long ka bas ngudei ba. Tak ada gini hikai bakla mata tu bagi hikai. Kajing pun kia, kajing kerku. Kata bagi kular. Kata bagi pin benar. Kata bagi bagi ki yalap. Ini kita ibarat kim long ai ruem. Kita ibarat bakla sudah. Te kum ki banget kai pat kata kajinget ki basisha. Te nong tho jadi Hebrew. Na kala nong makat wei dekat ke baningkong. Bagi bar hang tu ka ai batai kajing syai ba sipang ni kajinget. Baru ai ngitip ngila itu ke dekat. Kalau menurut orang dia kejingat kalau kata kajing saus kem. Ha kita ki bangi kermen. Kata kajing tunjuk kita ki bami. Kejingat kalau kajing saus kem. Ha kita ki bangi kermen. Ba kajing tunjuk kita ki bangi. Kajing kekentian jing saus kem. Ha tu kalau ke badan kamu. Lada ngidon kajing saus kem. Hapo kajing yalam ke jauh belai, hapo kajing penyai ke jauh belai ya. Darang ya so scam. Darang mangi ngak so shenya teli harta darang jinget ji kalau orang labiang ngin ngau hun bet. Ya ke ke bangi ngimat ngija ha ka jingim ke jongi. Kata dia kawai. Ngin ngau hun bet. Darang ngilong kumnu. Darang ngipang, darang ngishitom, darang ngiduk, darang ngikerduro. Timne kan don kata ka jing ngau hun. Namar ba ka jinget ni hau belai. Bat habang ijit ban nget ban shene au blayam kan mana kawai nginum tre banyelek persya ya kajing peniat kajing blay larau blay ukwa ban yalam yang lingba kajing pang kajing stom ngin snow skembe ban yaine ebe hata ka benta larau blay ukwa ban yalam yang lingba kanono kajing kanono kajing jinjar lada keno kajing kerduru lada ngatip pa ublay kene di pelan kajing ublay ini kajing semua kajing ublay nganam puslai nganam septing nganam kuwa ban pin kelah nganam kuwa ban bujilino berkai henry nga dan kajing sos kem ban yai ne bay ngas ngo hunbet ya kajing penyat kajing ublay kata kay ngadi kajing epe upol hapor ba utho sak city jiki nong Philippines ong ba lah ka suk ne ka kerdu lah ka por bangayo bam ne yo di rom no omba ngalanang ya ka bangan aing go ublay mablay usngo hun ha kata ka jinglong ka jengu ka bau ya jeng ka jingit ka tu ba umat ba sya sitom ro usngo hun kwa ban penbet kwa ban penkelai kata mablay namar ba usynya bah ba ublay ulay alami u ha kata ka denti ai kilot bet ige berkot shawblay te haniro le si dana pedang jopi hangne kiba mat ekum kita ke jing tinju aga jim ha pedang jong ga jing pang ga ji sitam bun sin hi ha ga jilang do mono bam kwa ji pun kia mono bam kwa ya ga jing lalu mono bam kwa ya ka poho ka pahai ni kata de ga jing lang breu ga jung handai pa ha bangi yat pat da ga jinget bar ringi bu sha om ya ga jing sngow ga junga ya ka jing snow jung blay nga bu shening kong ya ka jing tmu jung ya ka jing tmu jung blay nga bu shwa ya ka jing kwa ka jung ni kai ne ka jing kwa ka jung blay hakmat tadaw ka bible ka ong ba ublay utrey kamo utrey ba ka ege ba ublay ule ki trey na ka benta ka jing baha ka jung utrey na ka benta bana jing mentoy yang
bat ipi. Dalam mengingi pediang. Ya dah ka jinget bagi so scam hapo kata ka jing penyat ka jong blay bakalong ka babaha naka benta ka jonga nginum trek bandawan oblay. Nginum trek ban kam kentino aka ka ba oblay umpat ai. Hanga berpi nginlong ki ba yesha. Nginlong ki ba up. Ba juga po nginlong ba ki ba community tadu lanu ba oblay sa ai. Kita ki berkot ka jinglong ka jingim ka jungi. Kombolong Abraham. Abraham ro bola yo ta ka jingkular. Simna dawa. Bora si jingim ka jingu. Hadu bon da yabro. Dina ukam yo ta ka jingkular jing blay. Handai pat ulaya dik ta ka jinget. Ula so scam ha ta ka jingkular ka jong blay. Ke ka jinget ke basisya ka kum ka Bible ka ka jinget ka balabu ya ka jing shania ha ka jinglong ka jong blay. Ha ka jinglong ka jong briu ne. Hanu dah hanu. Kejingit ke bersisya kat ke Bible ke kejingit ke bala bu ya kejing ya ha ka ketin ke jong belai ha ka ketin ke jong Gibril kejingit ke bersisya kat ke Bible ke kejingit ke babu ya kejing ya ha kejing penyat ke bestan ke jong belai babu ya kejing ya apa kejing stan ke jong belai kejing stan ke Bible ke ong bagi bahok kim juker ki bahok barbor kilong ki bayi up kilong ki bayi sya barabau belayu yalam ki subun ki kongu bai da ka jinget ki shania be hautrai hapo kata ka jingalam ti ka jengu tada mengiru ni haban husiar bahagi ni sigi po menta ka jing sapriang jeng jinget jikai ki babakla mengiru ni haban soto takada idan ka mentip ha ya ka jinget ki bersisya jeng ka Bible ni haban tip ha bandang la yo ita ka jing sisya ngin dala em punya pair eki bamdai bana ki bamdai kum ka jing pun belayu kuat ingi bengin nget belayu kuat ingi bengin nget belayu ingi dah ka jinget namar bo kuat ba undon ka jingi dai ke bajan tame bani ka jing tmu jong ka jinget ka dai ba nak ka benta bengin don ka jingi dai ke bajan badu dai nak ka benta ban pendan kam ban dawa na ublay ya ki bangingi kuat ka jingim ka jungi Hoi, ublay ukular kita ki baro. No, ukular kita ki baro. Tama ka jing tmu jo ka jingen ka bening tong kam dei bangin yo ai na ublay. Ya, ne na ka beta ban kun klan ya ta ka jing dei ka jingi baro ublay. Kala da ka jingai ka jingi ublay ka klan, da ka jing dei di ublay ka klan, ka balayin ku slay ka jinglong ka jingim jingi. Balayin shaping ha ka jinglong ka jingim jingi. Balay bangin kwa ya ka bangin be ya ki ki ba long persya ka mon ka jo ublay. Iya. Jadi bersohun baik nak kajilong kajing im kajungi. Ke ai bahani kapo kani kajing hikai bukan ai museum si ingi kan penpet mat ingi kan pelongi bagi husiar habangi ya jaga ti jaga kajing im habangi syakskor kajing hikai tenang bangi duk belat nak kani kajing riam ke bahasa priang keleng ha kini kipor mentah. Baik pitip nem wedding no to wong kumni wong ba kibabun kikistan kibabun ha kibangop ha ka jingriam jong ka jikai bakla kidei kitu kikistan kiba bong ki shallow Christian kiba jinsur kiba jendong ha ka jingit kiba jendong ha ka jingit te pi what I like ba pi pin hun ba pin syong tang ha ka ka ba jendong jong ka jingit dan kaman kuwa dan kaman si ban ngam sa gibinta kiba jiliu jong ka jingit nang ba pindu belak banyak scam kan nang ba bawan ke jikai bakala bawan ke jinge pinum sya rong no nam ta buram jublai amen